Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Kakin hun seng jong ki jat benriu kuki kabalatip kum ka Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF ha kasni ba ar kila raiban sange no ya ka jingya ki kabala beteng la arsni kanthi ha chora Chanpur district Manipur ban prasha halor ka jingkam jangatrat CBI bat NIA halor ka jing Shah siat yap jong ki arngut ki samla. Kaseng ITLF kalau ong bakan sapit niya halor ka jinglong jingman bakan sa shim ya karay la on penjur ne em ya ki jing ya ki nang ni syakman. Na kaliang jong ka kinhun seng long kmi jong ki kuki par kin sa beteng ya ka jing ya ki ha ka tayo banwan. Kalami ka jing ki bitar kabajur hadin balalam baki arngut ki samla ki belaja nadu ka khat ndu tarik Julai kila Shah pyniap ha ka them impal. Kini ki khynnah ki bela Shah pyniap ki kuntup ya upi jam hemanjit Arpos nem ka arta bat uhijam lingthon gambi khat news nem ka arta. Haduk menta kila don kombasis pa prapungut ki brio ki belayap nagadau jong kejingya kaja ha Manipur nadu ka laitrik ubnai jimmang.